Perkomen sisir palok nang pen iya phi ya ki jat tawai ki ba pher kum bang ju pen iya phi ngo ju hikai phi saphang ki dawai ki ba pher ki bangala ju pen iya phi te ha kan iya ka por ngan pen iya phi udawai uba ngampat ju pen iya menuru kita ki dawai utau dawai ubangan sapen iya phi menta sa ya pek baha baksa bisar baha ma phi hato uden abu dawai ubak lantam na do ki pharang na do ki rakhar na do kilo ki jat benriu ki ba im hi ha ka parthai kum ubriu hi uta ulong udawai ubak lantam dengan pen iya phi udai ulu ta jawai te sapek ma phi bat sabisar ma phi phila ru ban komen la ka din em kata ka jing sisa ka banga ngap ngan pen iya phi te ya pelok mentangan pen ino iya phi ya uni udawai ubak lantam ubang ong dei kania kan kadawai ka bak lantam hang nia kamdei kan dia terkadi ka pliang kan dia te hang ni po don kadawai ka baklan bha hang ni na do ki temen ki kro ki khlung ki khna kan ni kadai kadawai ka baklan bha ni ke pe hang ni palo kan ni kadai kadawai kadawai klan ka bom judon dawai ka bakham klan ban ya kan ni ka banta ban ya kan ni ka dawai kania ngan ya tho phi ka dei ka ja bring ong ka dawai ka baklan tam lara phidi unu dawai ubak klan halu kat no ru dawai ubak klan por halu kat no wat kitu ki nong sa thangan kumbang yu tu ginong sa thangan ki ba pher ki la persang bandi yu dawai kuli ban penja jing thangan le se tang si phang por kat tu kat ni kan ta ki la thangan biang hadian nang ta kin telot ki breu te kan ni ka ja ka long ka dawai ka ba khlan ka long vitamin ka ba khlan tam ha ka jing im jong breu ka parthai te don ki breu ki bapang ki jingpang ki balai phu jat lai phu kom kim jula ban bam ya ka ja kim la su ban bam ya ka ni ka ja na mar ba ka jing sitom ka don ha ka met ka jong ki kumbang yu kini ki nong pang kansar kham tam ki ba don ka jing sitom kansar la ka long ha ka asni la ka long ha ka khot met kham tam haur dan ubalong umen pat ban supply ya ni ka pam ko jungi sa ka po kumta kim la ban ba te kumta la ngi di ki dawai ki ba khlan kat no ru khlam ka jing bam he ha ka met ke jungi ngin nom la bo ngin nom yo bo ngin nom la ban yo ke jing kot jing khya na mar ba ka bam he ka mrung ha ka met ke jungi tin mar ka ta nga par khat suki hala mar wei ngasem ba udawai ubak lantam te dei ka bam ka dei ka ja uni uding so khaw lei la da ngin sim tang ini we so khaw ngin ong u so khaw lei ki teman ta ki ong so khaw lei na do I khlung badang rit ru de ki tu ki bayam ba ki ba than law haw palat in teliat jem da ni ka ja te ngi sapendi I kumta in tengen tu khlung te kat no tam ki tu ki ba sitom ngang yu ki breu ki ba pang kansar ki bom la ban bam bandi teng da ki snem ru ki la ban im klem bam klem di ki im kordit ke jing thangan ke jing sok sat ke jing leng a ke jing sok ke jing thar ke jong ki namar ba kala duna ka bam ka met te kum ta kat nong I sang sot ha ka bang perkhat ya dia la da sa tang si kentar ka dei ke por ban bam ngim yo bam ni su tho bang ni telot ni swai te trai ha ke tu ke por fi telot ada phindi dawai
udawai ba klan la ban yap ro tin mal ka kan daw nga ong ba unie ulong udawai ba klan kania ka ja ka long ka dawai ka ba klan nga nga siam la bon ngot kibreo tangkum karta ka jo ngaro kito ge ba tersaw rong la lam menswa ka por bangadang khna ngadang le school udon we khna school we rangkat di song kelas rangkat utersaw nomor ka jing takat ki jong u klem yo ja ki kemi ki pa ki klem ai ja kalong ko jing sneng u kum ta wan school mestep ha ka por ba ino hikai dang sim kelas ngi u yang hangta u kelon anda ni lawat banyak bah ka jing kelon ke jong u kalong ba don jing bang su ha ka po ke jong u kum ta ngi lawat da u khao ban pen kha ban pen tien ni ka tien jong u su piet ni pen tien la u khao te kum ta ula tip riu biang u khi im biang te de nomor ka ta da ngong ba ulong u dawai u ba khlan tam na ki dawai baro jong ka perthei dawai u ba ulai ula bu ulong u ba khlan tam hadu kata ngi i ki doktor hareng kiju hikai bat kiju ong ka ro ka anjung ki ka long ba la da swa ba phindi dawai snow bha bam swa ya ka jing bam tingi su thu sai hang ta de ka nia ka ja ka long ka dawai ka ba khlan tam na ki dawai baro long ka dawai ka ba khlan tam na ki dawai baro bat ru ngan kai ru ye phi ka ni ka po lada de ubaduk ubarus pa compare bam ra phi kwa bagamat jong phi kan long ka ba fresh kan biang ka vp kan biang ka sini kan biang na dong sedong ka jing long ka khot mat ka jong phi man step hindi shadi tang da ini ijater khong wat juta ai di tang da ini ijater khong bat isha sa kum ta kamat ka jong phi kan fresh bha ta tang kum ta ngin se kan du biang